Kawai ke Scooty Yamaha Re ZR Rongyong kapadon yo registration number ML Not Sun AC Pranot Lai Sao kalau satu no na Janying ha Mawdiangdiang persya ka dorbar hall ha ka step senya kat sao terik unaitung arhajar arpusan kumba ha kapor architeng min step kibalap ya ka ni ka Scooty on I biscuit but kumta la kerpat balada don manu balap ne shem ya ka ni ka Scooty kin sngob ha ban phone sha kini ki number kindai lai hin riu pra san kendai sao pra nyo kendai pra iway pra lai san kendai but kendai iway san not ar nyo lai sao not real Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya